Ka Limpung yile kai ball ki khna school ka balatip kum ka district level inter school Subroto Mukherjee Cup football tournament ka balapnya da ka office u district sports officer Ribhoi district lapanwai no eka ha ka sautarik unaitung hamadan yile kai football snong dihar uba bantai dor lingdo menteri ketenat ki kami lekai ha ka jellau lalong kumukongsan ha ka jingdon rengkat uba Meral Bonds im MLA kanong po constituency baruba Jason S Maulong MLA ka Umsning constituency u Arpit Upadhyaya deputy commissioner ka Ribhoi district u Giri Prasad superintendent of police ka Ribhoi district uba BL Nongben district sports officer ka Kongpai Dolin L Nonglain district school education officer uba RB Shadap president ka RBDSA bat kiwe ki blai sakhilang hagate ka lumpung yile kai final kajing khun ni ka final kilalong hakilai benta kata under 14 jungki shinrang under 17 jungki kinthei but under 17 jungki shinrang haga under 14 jungki shinrang ka Menken higher secondary school kilalong ka ladu hadin bakala penliam no eka Christian higher secondary school da shigo la non Haka under 17 jongki kenthei ka Sati Raja Memorial Secondary School kalalong ka ladu hadin bagala penlim ya ka Saint Vianney Secondary School da Argo Lanon. Haka under 17 jongki shinrang ka Umdihar Secondary School kalalong ka ladu lengba ka tie breaker da Saugol la Argol persha ya ka Evershine English Secondary School hadin bahaki jingye khun kilaya khai khlamdon Satya ki baya thapkol hadu ka extra time. Kamtam haka kami lekai. Nakan mau ki por ki membensua. Idon ki perlok ki bangju lekai lang. Bat kita ki perlok ki lai lekai syakawai ke level ngani tu ki bami kmat nagani ke district. Bat ngai isi syai ke sab ke fang ke bakidon bat nakaliang jong ke government, nakaliang jong ke sports department. Kan nang tresitom, bat kan nang lebha kumno banang kentiu ya ke kami lekai hapo ke jela ke bi jongi. Bat kamtam hakani ke district the aspirational district ni orang Ribhoi. Kemudian sisa ia kata ke gentleman nak benda bansai ia ki khun samla ki ban yelekai nak state ban nak ri India ni berokoi. Perlok baik khun samla baik ke jingelekai sports menda hakini kisni kamdai shu tang ke jingelekai bangja. Kabang yong ni jingelekai tang baladap no kamdai shu punta. Kenmau bah ka jingelekai sport hakini kisni ki pemerintah kadai ka kam kenmau kadai ka kam ngasukwa ban pen kenmau yu piang ni ki babun kinong yelekai hapo kani ka jela ka bayi jongi ki bami khmat na ki klub ki bahe khamtam ka bede ba football kilala menta ban yang la ka jong ki jat ban pen bet pen biang ban kamai naga benda ke yeng kesem namar kilai lekai nak klub kiba kita ki klub ki bolong ki klub ki beruspa hapo dari India kila aban lekai hapo ke ISL bat kilai lekai hapo ka I League kata kadai bapania da All India Football Federation.